Hadin balayo i lengba gilat pathai khubor ya kawai ke jinja ke basngu trim haduk kata-kata bakawai kalong kami na kasno samer dong penthor kalasya thambor hawai ubri ubam ithu dur kmat satya banamar ke jistam jur ini ilong kami ilasya sumar civil hospital banakalyang jong kaseng jong kinong rep ka health farmers union hapok ka jinglam jong presiden ba komda shampliang kaliyo jingtip ba ini ilong kami ide ibawan na kalong ying baduna kayo kokon badru iba jubela da kabadi chur hayo anjali parking lot da daga jings na uktilang jong kinong rep bat kinong shong yo lengba ka HFU kilala ban penpo ya ka jingrap ka bekerki sya ka ying jong ikong Elizabeth Nyota ibasa ha saumer haringkat ka jingdon lang jong kinong kit kamshnong bat kirang ba na kate kishnong Hadin bangila i lingba kila patai kubor ya kawi ka jingja ka basmutre madu kata-kata ya ka jingsha thombor iwe ilong kami iba shong basa hangne po saumer hakadong penthor te hadin ba niyo jingtip ba ini ilong kami ide iba jushong yo apo Anjali di parking lot te ni smutho bat ni yo khoboru ba ini ilong kami ide baju kamai ru penthai ba di baju pendap ya ka jing kasam te kumta da ka jingya sotho jumut nakaliang jong ka Hills Farmer Union Central Body apo ka jing yalam ka jong oba komandar jong pliang haringkat ru bat ki nongshong yo nilai yalum ya ka donation ka bekerki ka balong shipho arkotin ka na baro ki nong yashong yo kumta ilala pan penpoi ya kani ka jing yarap sya ka yeng ka jong ikong Elizabeth Nyota ki basa ne apo saumer apo dong penthor te ngisngo ban ai ko bleiru ya ki nong yalam jong ka snong ka bakila hadian bangila phone iki kila long ke bakloi ban ya yalam denti yangi bat bangila ban poi sya ka yeng ka jong ikong Elizabeth hawat namar ba ka jing perking ka jong ka tanat ka kot kya te ngimla ban ni ikendu ikong Elizabeth apo civil hospital namar idang sya sumar menta ndre ya kani ka donation ya lapan poi lingba ikhon jong i ikong Yesuk Mary Nyota ni penpau ya ka jing smo komen bat ni ai khoblei kerpang ya baro iperlok ke jong ki ba shong yo apo Anjali ba dei ka mensium jong pi ka balapan ketik yang ni kum kinong yalam ba inlum ya kani ka donation bat ngin poi kerpang sya ka yeng ka jong ini ikong Elizabeth Nyota tena kaliang jong i nisngo ban kit bok keruyang ya ikong Elizabeth ba in ko jing khiano ba khnang ba inla pat ban kamai kaji kumba ijo kamai hakipor ke beladap bat ba ila bat pendap ya ka jing don kam jong ka yeng kasam